Ka Jing'ang Not ka Balang Presbyterian Center Village, ka Badan Haol Jirang, bat ka bahap hapo upod usam jong ka Menar Presbyteri KJP Sinot Sepngi, kata nadu gitemen basan bat kiriu dukhat jong ka Balang, bantay no da ka yeng mani batmai, menta usnam ar hajar ar paulai, kan urlong no, hakabala yo banbu yo mau nongrim, haka ar pau santarik ukala lengkot ar hajar ar paulai, do Pastor F. Sangkli, ubadai moderator ka Menar Presbyteri, harangkat ka jinge don lang kinong sensar balang, kinong yelam ka jinge seng kentay, kinong yelam ka jinge seng samla, kinong yelam ka jinge seng kena, bat kiriu dukhot jong ka balang. Leksi la ban ongru bahadin ka jingya lenti kumba dagi lai pho hinyo teli kisnam katei ka balang, kane ka sngi, kanlong ka sngi sa kenmau ha ka bui tensan ya ka jing kenmau ba ka balang ban yo no da ka yeng mane ba thmai kumbala khmi lenti bat ka ba satang da ki kattu kat nisnam kin yo no ban rung ha ka yeng mane ba thmai. Katkum uteman basan katei ka balang ulayathu bahai kisnam khat khandai spa pra phausan jong ka jingyo balang pura ka yeng mane ka long tang do usder bat sop do phlang bat omdan bordering electring bat la pendon kam de ki jingshai jong ki dong musa bat kham hadin latei da ka yeng mane do bilat ka ba khamrin bat menta namar ka jingkhap nya habawan kiriu dukhon kum ha ki sngi kerpang kumta la sngodei bantay no da ka yeng mane ka batmai ka balasdang menta ka sngi ka ar phau santarik ukala lengkot ar hajar ar phau lai. Kani ka singi ar santarik Januari ar ja ar polai kani ka singi sa jing kan mau jongi ka balang yak bakum ka balang long ba jong ka friends committee jong ka balang ngila ya perlong hakini ki singi ki peladap ta ka jing tu ba ngin sedang no yak jing tai bani te rangkat ber ka balang ber ka we ka balang kila kemit nanti bengin yo ya ka ye bani ka ba he ka ba thamai ka jing zang jong ka balang jongi ka long kum ni hadian ke jeng peluk jong ka snong rim jongi ka man ka ol jirang ka bangtip menta ka khandru tarik april stam sia jar kan dai spa new phon riu te hadian ba katai ka snem ki long pa jong jongi kila persang no ban wat jaka thamai hangni hanu jirang te ha ka snem sia jar kan dai spa new popra ki katok ni ki long yeng kumba pratali ki long yeng ni ki lawan pen bahai snong no hagane ka jaka te hata ka por ki dang don ka balang hapo ka balang nong sir ha ol jirang te hadin katok ne por ba de kat bagian ang roi kani ka balang nong sir kala ayangi ban pe ben khmi ba de ha ka balang kami lakro ka balang lupa hang ni hapo ni jirang te mar bangi don masnda hang ni te ngalong pa de ka balang tanat jong ka balang lakro nadu ka snem siajar kan dai spa prapo ar te haka jing pe jing khmi jong ka balang lakro dang ni idan ka ying mane hang ni ha jrong ni ka ba ngi la susna da ka ying phlang tau terpai ba khendo te kata kapor ka etrik kamdon te ha ba ngi wan jing seng ngira de dong musa ngi si aki biar hang to ngi song hi lentang ane de ki si ngi pelong ben padon ben te kata ka de jing lenti jongi pa kata kapor ki jing don briu jong kane ka jaka jing kala nang kiu te kilsa hiar no hagane ka jaka ka bang don mentang ni ban stang te kane ka yimane ka bang don menta te hak to kapor ki pai yang song song jongi ki household ki la don kumba ar phoi ngai te hakas nam sia kan dai spa kan dai phosau ngila yo ban pli no ya kane ka yimane ka bang don hang ni te kane ka balang kami lakro kala ibet ingi bangin ai balang purano yangi haka stem sia kan dai spa praposan te nama kata ka santrik u oktober sia kan dai spa praposan ka balang kami lakro kala ban pantung balang purano ya kane ka balang central village presbyterian hang ni pakato ka sing la yo ru ya ban chit ya ki teman basan arngut kata teman basan kan klirani ba teman basan stomian wa lang te gini kede kijing ya lenti jongi lang baju gini kipor baladem kijing syang ilamut ban sedang nak bantai kede gisnam tenre ka kawai ka ba lapan slami kandiat kolong ba kadon kane kal air ka bang hapan priang ya seng pres worship jong kasinot ha gitu kisnam
dan re kawan jiano kane ka lockdown uni covid khat khandai te ro kapur gim yo la chobal te kata ka jing sang ru hadu manta la asnam la pan up rengi klam yo la penlong nama kane ka klam covid 19 arpo ar ngila sim kara bengin sedang ban te kata ka yeng mane hajo au ada arpo ar dan re onda bangi la perkhat ang taru kade ka por ka ba kim yangi bangin yo yaki plan ke ba janai te kala sing sai ngila mut pan sedang no ja arpo ar dan re kala syukut no kum to re menta ba de syab kut ka snap ada arpo ar ngila rice cam bau ar pulai ngi de ban yo no ban sedang no ya kan ka kam ye mane te nama kata menta ka sengi kum ka sesak jekan mau bangin sedang no ban te man ra no kitiar ban sna te ngi pli no ya ka sang ban te long ba ka jingwan jong ki rang ba presbytery I Reverend F Sangkli ba de so in chat juk apo de moderator jong ka benar presbytery ang tai ki propastor jong i propastor dolan star khashing ang tai i propastor hopersis antirani ang tai I teman basan promin nongrum beri elect moderator rangkat bat teman basan divine star jamu ibade general secretary jang presbytery ni bu jengmut hi la ka slam kat no ru ngin pendap ya ka la kuno ha po jong usnam jar life holai te kata ka de ke berkat ka ba jong ka dorbar balang jongi re ha bang yo banyak keren bat de bat ki katok ne ke rong ba ki ba temu ban snai ke ne ke yemane jing kom ki kontraktor ki ongin nam up ya kata ka snem hadu ajar life holai ten re la kumno ngin pendap ya ka po lai saus nam hi kumon apo u ajar life ho ngi kwin ti bangin dap ya ke ne ka ying mane ha bai de ba ka jing panmi ya ke ne ka pisa ya ka jing te ka ying mane ka kum ke lam jo ka balang ngi su komen sibun bagi pai ba jong balang ki yo men sim takin sherham te ha ki tai ki snam ki baladap te ki khot balang ki kamhi marwe kat tangin ai system kam de jing pan bo jong balang ka de jing kam jong ki simet henre manta ba de don ba de ki khot jong balang ki bam la ban politik na hai mane te nama kata kum banyak lam ye ki ha kan ka snam baladap te ngi bu no da ka senduk balang manta haman ki liwing jong ki para bangi tak de jing kwa jong ki trying ni ki try balang mo teng ki khun ki nam hasnong ha kapor ki lai ki poying te ki bu no hai de senduk te kan ka snam ka ba la dap man ta ho ada ar pholai oi kamon jong ada ar ar ya masih teng jong ar ngamut te ngi labu na ki senduk haman la ki thluying jong ka balang bat ye kini ki senduk ni kolek da kini ki khot komiti jong ka balang kamot sisin chitayo kata ka de ka ka ba ngi la practice man ta te hagjuk kapor ngi don ro kini ki kan hun hapok balang ka jing sang khana sang samla sang kan thei te kini ki sang baladap kini ki sang khana ro ki pan ban le fundraising ikum ga balang ni sukumen ni ai ban tai ki te mentau sang baladap ki la yo sibun pha ka kum kalong ka jing rap ka balang ki sang samla ro ki le kumju te ka jing sang kan thei ro kala le kumju ka jing sang kan thei la panlong fundraising la asin ting sukumen sibun long ba ka jing tresham jeng ki kala panlong ka jing kyu habe de ba ka fund jong pantai ka ni ka yimane